Kubor nakaslem jong unongsan hima. Iba Fabian Saukmi Sanfu Sausnem Karta ya iba la jukot iba kit ba shong basa halat umkra bat ilok jong ikong lingdo maunai bat iba trei hakatrat PWD building bat ideiru iwei niki reu ki ba shay shimbenta ki plem khasi nado usnem arajar shipho ki ba kintup ya ka plem ka bainong junom tasneng ringkat bat pi habantoni pengop lanot yano pinkenno satar kadau bat kiwei di ila khlat no nakanika slapar thai haga arphotarik unno pra arajar arpulai kajing lej on tep don borom ya ka met jong iba Fabian kan long haga arpho artrik unno pra arajar arpulai ha ulom jing tep jong ka balang catholic halai umkra kumta na kalyang kinong ak phlim pat kinong penmi phlim kila pha ka kruo khubor ngolem halor ka jingklat no jong iba Fabian Saukmi bat pen pawru ka jingdu nong ka bakrau ha ki kam ak phlim khasi pai klat menen kski arpotere akapor shibuji I klat ru ka jingdon kat lem ki bahing sam ni ki kun dikti bat muju jong I major I nakaliang ka kudru ya don lang sitom naslam ma la don hi mental asis nam kenti wala kataru hapedeng ila klan ha kawan ban sina kan jingpang menakaniu benai September wala kamban juri te ngiring sumar sithi shabari si chennai wala ngila persang kat bala kaman jung bule ban shim I tingim la ban khang pa mentai la don sampu saus nam peta sampu saus nam di bahagian di way inong aklim ro di pesu itu mengi senam kan no berfilm itu kong bayi ak ipa isdang ak film haus nam aja shpau dia ki film ti kila bun bha bai ang isdang na ka bai nong bai don lang bai ta I palok chu I ba pala encourage I ban rumah ka film industry dia nang ta ka pengop ila ak nang ta ka habantu ni badi Pak Daniel mah nang tabun hak ki project sa pereng wila ang taw I nta ki project ki ongoing project tu idang don tambah ila adapt hindi de bela I steng but I baamun don ka project ka bansa yu ang ta hatu ka dukan syaru ila le dubbing maihi jong ka khasi translation le lut mi di on tab ila shay kasni ha u arpo arterek ka por shibje ang ni ha po la imkra cemetery hang ni di nakaliang jongahi kuman suang shwa ban ya kendu ha ka ban ya dei kambadi ka kini ka banta ban simanta ki film khasi di ngila ye itu ithau bad I da ka be trelang kamut la khambun tli kisnem di natu bang ye itu hi I di ka jinge sutana di I kum ubreu ilong ibreu uba la bah ban yaram iba bah ka badan ya men sim ban yaram di ha ka jinge kendu kambad bad I ha kini ka film ru long kumta ubreu ba yaisha ubreu ba gloi ban yarap te tiki babun hi ka jingdo hi ka bakrau khamtam ha kani ka film industry kalong ka bakrau ka jingdo namar uba nong no uba la simbun menta ki film ubadan ya ka sap ka phong ka ba ka ni ka film khasi film industry ka don kam hi ha ki babun ki film ki sit long ilong involved ken ti ka jingdo kalong ka bakrau hi namar kum ka jingdon jong I kini ki badan sab kum mai ru kara kini ki film khasi mo ka long ka kentiu na ka jingdon jong I ha ka sab ka ba idon ha ka film pengop pi aku mi bad ba Fabian nga akum ikimi ilok jong I ti hoi kum ilok jong I jing yo benta jong ha ka film ru ka long bang ye don lang bad I de shwa bandon kan ka audition ya haban Anthony ka film ti ngong yo yalam ya idei mai ibe yalam nanti yang ate bangan yo rung hagani ka jinge simbenta kini ki film khasi idei mai ibong ya kong sueria ngin ya persang mo tengong pitara ngan la em la be ti ai men sim ba tengong yo ngam nut namar ngam dadai beriu basilur ti ndala sedang ru kum tolong ngam dadai beriu badan sam tambah mai hi be yalam nanti hi yang dei na I ngasayo ban simbenta kan haki film ki bangadon te ki film jong I ti kila bon palan te ngam datip ka dei kanu ka bakhaddo kanu ka bayu te lasi ka bayadan benta nga ka dei ka pengop
kalong ka jingdu nong ka bakrau hadu kata-kata kamde tangi ngaro hende bon ro kiwe ki nong pemi film po khasi jongi bon ka jingdu nong naka long naka kejing klat jongi ba Fabian kan ibangi khot iba kit te kejing du nong perkhat kumanga hapling kejing yai jong ka wei ka film ka bakarteng satar mai la don bentang tu te hadin ba yo ketujuh sistem tu hadin pada ngidang up hadin para penairu kamlong nri dak jaya kan susu jengmut pada te hadin pada ngila pengkelap pada kumwe te hak ibru ilong iba nang mahaban peniade kade ka bangaya kendu nangkong ai ude husnam arajar katsan marsin kendu untuk te katkum gujing tip jonga nomor ila ak bon teligi film no te marsin kendu ngabatai iba ngong ba ngakwa pan pemi kawe ka film ka bakerteng ka pengop tadin de mai iba yalam lanti nga ban poi hadu ba nginda job long bangin apa hadu kata katong ba kan ka film pengop ni job ha to ko por te ngadap de sungu ka bakra hadu kata ba kit te wat hadu menta hapden kejing klat i ngasngu balong kebom sngu la mudur ba bakal jan kumne dan re ngibu betang kejing duai bagi sungu to bat ngairu kejing snulam nam ta kejing kasem to ai ba kejing kasem chung i ha nashalandat kejing kerkhu jong i bakit bikin yo biang yataka suk kasain bakinam khuslai shu namakane kedeka mon kendra wat nakaleng jongar ngadap dak jang sik thang ba hadu kata-kata marsin tip menen dak kejing susi ngajau mat prok no bata jong bakit nomor baru cis nem kami kendu nai kendu swab in kena hakene nomor pa baru sikata idon bisa jaka semua tengah bu kejing sulam ba to ai ba ibakit in lek sup lek sain sidwar jong ble tangkum tai ble sibon ble sijarmu